Blei ïa phi baroh ha ka kyrteng jong u Jisu Khrist uba long Nongpynim bad Nongsiewspah u jong phi bad jong nga. Nga shim ïa kane ka lad ban pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba ju sngewtynnat ban sngap ïa ka khubor ka jong U Blei lyngba kane ka YouTube channel. Lada dei na pdeng jong phi kaba dei man la ka por phi sngap ïa ka ktien jong U Blei lyngba ka YouTube channel, lah ban long kane ka channel jong ngi, lah dei da kiwei pat ki YouTube channel. Lada phi sngewtynnat ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ban pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel jong ka RBC Media Ministry. Ngam artatien, kumba U Blei u la kyrkhu ïa ngi ha kine ki sngi ki por ba la dep, ba ngi la ïoh ban ïasam na kawei ka por sha kawei pat ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngam artatien ba mynta ka sngi ruh phin sa ïoh diang ïa ka jingkyrkhu. Te shuwa ba ngin ïaid shakhmat, to ngin pyndem khlieh bad ngin duwai. A Blei Kpa jong ngi uba ha bneng, nyngkong eh ngi kwah ban ainguh ïa me A Trai ïa kane ka por kaba me la ai ngi ba ngi lah ban ïasam ban ïapule ïa ka ktien ka jong me lyngba kane ka rukom. Ha ka juk kaba mynta, ban leit sha ka ïing ki briew, sha ka shnong ki briew, ban ïalap ïa ka ktien ka jong me, teng teng ka long kaba eh. Don ki por, don ka por kaba ki khun jong me lehse kam ïadei ka por ba kin sngap ïa ka ktien jong me, ki hap ban leit trei, ki hap ban leit ktah. Hynrei A Trai, la kum kane ka lad pat, ha kano kano ka kynta, ha kano kano ka minit, ha kano kano ka jaka, ki lah ban sngap ïa ka ktien ka jong me. Te A Trai, kane ka por shuwa ba ngan ïasam ïa ka ktien ka jong me, to ai ba U Mynsiem Bakhuid jong me un dorkar lem bad nga, bad kumjuh ruh iwei pa iwei kiba sngap lyngba ki phone ki jong ki, khnang ba kan long ka jingkyrkhu na bynta jong ngi iwei pa iwei, ba donkam ïa nga u shakri barit jong me na bynta ka burom ka jong me A Trai. Map ïa ki pop jong ngi bad sngewbha ïa jingduwai jong ngi, namar ngi pan ha ka kyrteng jong me U Jisu Khrist. Amen. Ko ki paralok, katno ngut na pdeng jong phi kiba kwah ba U Jisu un wan noh kloi? Nga ïa lade nga kwah. Wat la nga long u briew ba tlot ba duna, kiba bun ki liang ki rukom, hynrei la phi kylli ïa nga, hato phi kwah ne em ba U Jisu un wan? Ka jubab ka jong nga hi ka long hooid. Lada nga long bit dor ne em ban ïakynduh bad u ngam tip, hynrei ka jingthrang hi ka jong nga ka long hooid, nga kwah ban ïakynduh ïa U Jisu. Kumba phi ïohi ka thumbnail, ngam artatien ba phi la tip ba ka mat pdeng kaba ngan kren ha kane ka sngi ka long ki dak shuwa ka jingwan U Jisu. Ki dak shuwa ka jingwan U Jisu. Shuwa ba ngan poi sha kata ka mat, katno ngut na pdeng jong phi kiba ju ïohsngew ïa ka Titanic lane ïa ka jahaj Titanic? Ngam artatien, bun na pdeng jong ngi kiba ïohsngew ïa kane ka jingïathuhkhana. Don na pdeng jong ngi ngi ïohsngew lyngba kiba ngi peit ïa ka film Titanic. Don na pdeng jong ngi kiba ïohsngew lyngba kato ka jingrwai kaba ong My Heart Will Go On, kaba la rwai da ka Celine Dion, kaba paw bha. Hynrei kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi mynta, ym dei ïa kata ka film, ym dei ïa kata ka jingrwai. Hynrei lada phi pule bniah ïa ka jingjia jong kane ka jingngam jong kane ka jahaj Titanic, ka ïapher na kaei kaba ngi ïohi ha ki film, ka ïapher na kaei kaba ngi ïohsngew ha ki jingrwai. Ïa ka jahaj Titanic ka la ïaid ha u snem 1912. Ha ka por ba kane ka jahaj ka sdang ban ïaid lynti ha u bnai April, nyngkong ka ïoh ïa ka jingmaham lyngba kawei ka lieng lane ka jahaj rit kaba khot RMS Caronia. Ha ka por 9 baje mynstep, ki ong ngi dang shu ïaid lyngba ïa uwei u umthah sepet bha, ïoh kumno kumno phi ïatkhuh. Nangta kaba ar pat lyngba ka lieng lane ka jahaj kaba rit RMS Baltic. Kane ruh ka ong, peit bha, ngi dang ïaid lyngba katto katne tylli ki umthah sepet bha lane ki iceberg, kum ong ktien phareng. Nangta ha kaba lai, SS America, ka jahaj kaba rit, ka ong ngi ïaid lyngba uwei u umthah uba heh sepet bha. Ynda ki ïoh ïa kane ka bill lane ïa kane ka jingmaham na kine ki jahaj, kine kiba don, kiba peit ïa kine ki jahaj Titanic, ki ong, oh, ma kita ki jahaj kiba rit te ngi pat ba heh, ym don ba lah ban leh ei ei ïa ngi. Bad ïa ïa u, hadien kato, ka jingmaham kaba saw ba san ka wan lyngba SS California ka jahaj. Ka ong ba peit bha, ngi bun sien bha ngi ïaid lyngba ki umthah. Bad kane ka jahaj Titanic ha jaka ba kan pynsuki ïa kata ka rukom stet jong ka, ka ban stet pynban. Bad ka jingmaham kaba khatduh ka ïoh lyngba kawei ka jahaj kaba ong Carrier Evans of California. Ka ong ba ngi baroh shi miet ngi sahkut ha ka u lum thah lane ha ki thah ba bun palat, ngim lah ban ïaid. Hynrei kane kiba dei peit ïa ka Titanic ym don ba sngap. Ngi tip kaei ba jia haba kut kane ka jahaj, ynda ka ïohi u iceberg, ka accident, ka la pyrshang ban pynduna ïa kata ka jingstet jong ka, kam lah. Bad hadien ka kum tykhuh ha une u iceberg. Bad phi tip na ki 2000 tam ki briew ba don ha kata ka jahaj, kumba 1774 ngut ki briew ki duh ei ïa ka jingim ka jong ki. La jin ki la sngap ïa kito ki jingmaham, ki la lait na ka jingshah pynjot. La ki la sngap ïa ka jingmaham, ki la ïoh ïa ka jingpynim. Ha kajuh ka rukom, ktien ka jong U Blei ka maham ïa ngi ba ngin ym ngam ha kane ka jahaj jong kane ka pyrthei ba dap da ka pop kaba nga bad ma phi ngi ïaid lynti mynta. Mathaios, Gospel katkum Mathaios ka lynnong ba 24, dkhot kaba 3 bad 4 ka ong kumne. Katba U Jisu u dang shong halor u lum Olib, ki synran ki la wan ha u jar jar, ki da ong, to ïathuh ha ngi lano ba kine kiei kiei ruh kin long, bad haba kumno kita ki dak jingwan jong me bad kaba wai noh kane ka pyrthei. Ki synran ki la leit sha U Jisu, ki tip U Jisu un sa leit noh shen sha kata ka ri kaba un kiew noh sha bneng. Ki la wan, ki la ong, U Jisu jar jar, to ïathuh ïa ngi lano ba men wan, lano ïathuh ïa ngi at least kita ki dak shuwa ka jingwan ka jong me. Bad ki dak kiba bun kiba U Jisu u la ïathuh. Mynta ka sngi ngin pynleit jingmut tang na Gospel katkum Mathaios ka lynnong ba 24. Ngi lah ban shim shibun ki dak na ka Baibl, hynrei ngin pynleit jingmut tang na Gospel u Mathaios ka lynnong ba 24 bad khyndiat khynsoit na kato nangne na ka ktien ka jong U Blei. Hynrei dkhot kaba 4 ong, te U Jisu u la ïathuh ha ki bad la ong, to sumar ba uno uno ruh un ym shukor ïa phi. To sumar ba uno uno ruh un ym shukor ïa phi. Kito kiba shong ha ka jahaj Titanic ki shah shukor ba heh ka lieng, ki sngew comfortable ba kane ka lieng kan ym ngam. Hato phi ruh phi sngew kumta? Ngi don ha kane ka sla pyrthei ngi sngew ba, aw, to Jisu un ym wan. Ngi sngew skhem ha ka ïing ka jong ngi, ngi sngew skhem ha ka spah ka jong ngi, ngi sngew skhem ha kane ka sla pyrthei, ngi sngew kumba ngin im junom. Hato ngi shah shukor mynta? Hato ba ngi sngewtynnat ban peit ïa ka film ym ïa ka Baibl? Ngi sngewtynnat ban pule ïa kane ka pyrthei ym ïa ka ktien ka jong U Blei? Ngi sngewtynnat ban leit khwai ym ban pule ïa ka ktien jong U Blei ne ban ïalap ïa ka ktien ka jong u? Hato ngi shah shukor ne em? Hato lada ngi long ki briew kiba ngi pule Baibl tang shisien shisnem, lane tang shisien ba ngi leit jingïaseng, tang ha por ngi leit jingïaseng, lehse ngi la shah shukor. Na kata ka daw, ynda la jia kiba wan ban ïalap ïa ngi ha kano kano bynta, ngi ngop kein. To mynta ngin ïa peit, hato ngi tip kumno ba U Jisu un wan? Hato ngi tip ïa ka por? Ka ktien ka jong U Blei, lada ngi pule Mathaios, Gospel jong Mathaios ka lynnong ba 24 dkhot kaba 36, ka ong, hynrei shaphang kata ka sngi bad kata ka por ruh ym don ba tip, lymne ki angel ka bneng, hynrei tang U Kpa. Kaba mut ym don ba tip ïa ka por kaba U Jisu un wan, ïa ka tarik kaba U Jisu un wan, hynrei tang U Kpa uba ha bneng. Wat ki angel kiba ïadon lang bad u ruh kim tip ïa ka por. Namar kata, ka ktien jong U Blei ka ong, to sharai, namar phim tip lano ba ka sngi U Trai jong phi un wan. Ngim tip ïa ka por. Hynrei Amos ka lynnong ba 3 dkhot kaba 7 ka ong kumne, shisha kein U Trai un ym leh ei ei khlem da pynpaw ïa la ka jingthmu jong u ha ki shakri ki nongïathuhlypa. Shuwa ba un pynjot ïa kane ka pyrthei ha ka por jong u Noah, U Blei u phah ïa u Noah ban maham ïa ki. Ngam artatien, na kata ka daw ne ka ktien jong U Blei ha Amos 3:7 ka ong ba un ym leh ei ei ruh em khlem da pynpaw ïa ka jingthmu jong u ha ki nongïathuhlypa. Kaba mut ba U Blei un ïathuhlypa shuwa ba un leh ei ei. Na kata ka daw, Markos, Gospel jong Markos ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 28 bad 29 ka ong kumne. To nang te kane ka pharshi ka jong u dieng nymbur, mynba u tnat jong u la dang khie lung bad la sei sla, phi tip ba ka lyiur ka la jan. Kumjuh ruh ma phi, ynda phi ïohi ïa kine kiei kiei ruh, to phi tip phi ba u la jan kein ha jingkhang. Hangne ka ktien jong U Blei ka ong ba, to tip phi kane ka pharshi, ynda phi ïohi ba kine ki tnat ki la sdang ban sei ki sla, phi tip ba ka lyiur ka la jan. Ha kajuh ka rukom, ynda phi ïohi ïa kine kiei kiei ruh, to tip phi ba ka jingwan jong u ka la long ha jingkhang kein. Mynta ka sngi ngin peit kiei kine kiei kiei ruh. Ko ynda la jia kine kiei kiei, kiei kita kin jia. Te kiei kita ki ban jia kein. Te ngin ïa pule mynta ka sngi lyngba ka ktien ka jong u. Kaba nyngkong ka dei ka jingngeit. Ka ktien jong U Blei ha Gospel katkum Mathaios ka lynnong ba 24, dkhot kaba 5 ka ong kumne: Naba bun kin ïa wan ha kyrteng jong nga, ki da ong, ma nga uba U Khrist, kin shukor ïa shibun. Kumno kawei ka dak. Hadien ba U Jisu u ong ïa ki synran ki jong u, to peit bha uno uno un shukor ïa phi. Bad kaba bud u ong ba, naba bun kin ïa wan ha kyrteng jong nga, kin da ong, ma nga U Khrist, kin da shukor katno? Ïa shibun. Lada phi peit ha ka history jong ki Khristan, la bun kiba wan bad kiba ong, ki claim ïa lade ba ki dei U Khrist. Bad kiba bun ruh kiba bud ïa u. Haduh ka pateng jong phi bad jong nga ka long kaba eh, dei bad mutdur ha ngi Khasi ban wan directly ban ong, ma nga U Khrist. Uta u phi la ap khmih lynti la slem. Lehse lada ngi ïa pule ka ktien jong U Blei ngin shu rkhie ïa uta u briew uba kren kumta. Hynrei ha ka generation kaba phi im, phi bad nga mynta ruh don kiba wan. Don uwei u briew uba kyrteng Quiboloy Apollo, uba dei na Philippines, mynta u dang im. U don da ki lak kiba bud ïa u. U ong ba u dei U Khrist. Bad ha ki thaiñ African ruh ngam kwah ban pynpaw kyrteng, peit, don bun kiba ong nga dei U Khrist, bad bun ruh kiba bud ïa ki. Ko ki paralok, lada don mano mano ba ong U Jisu Khrist u la wan ha United States of America, lada don ba ong ïa phi ba U Jisu Khrist u la wan ha Philippines, lada U Jisu Khrist u la wan ha ki thaiñ continent jong ki African nation, phin dei ban sngap, namar ka ktien jong U Blei ka ong haba U Jisu un wan, un ym wan hangtei, un ym wan hangtei, hynrei un wan ha ki sahit bneng. Bad ki angel ki phew hajar kin put ïa ka turoi. Bad baroh ki khmat kin sa ïohi. Lada phi don ha kino kino ki jaka, ym don sor, ym don nongkyndong, hynrei baroh ngin sa ïohi ïa la ki khmat, ka kren ha ka kitab Jingpynpaw bad Thessaloni kane. Te ka mut ba wat shah shukor, lada phi long ki khun ki jong U Blei ba pule ka ktien jong u, lada ki ong ba U Jisu u wan hangtei, U Jisu u don hangtei, phi wat ngeit. Namar ha ka jingwan U Jisu baroh ki khmat kin sa ïohi, baroh ki shkor kin sa ïohsngew. Nangta ka mat kaba bud pat, Mathaios 24:24, ka ong naba ki Khrist lamler bad ki nongïathuh lamler kin mih bad kin pyni ïa ki dak kiba khraw bad kiba jingphylla, kat ban shukor wat ïa kiba la jied. Kane kein bun na ngi ngi ngop. Shu mutdur wan uwei u pastor lane uwei u nongïalap bakhlaiñ eh bad u pynjem ïa ki briew ba matlah, u pynïaid ïa ki briew ba tkoh. Un ïalap ha phi lane ha nga hato ngin ngop? La ki ong wan ha Apollo, ha stadium Apollo Shillong, wat la ngi dei na kylleng jaka ngam artatien, ngin leit mareh, ngin sei ïa ka pisa ka jong ngi. Ka jia thik kumta ha ka ri jong ngi hangne India. Don uwei u briew ba ong ba u dei u Prophet Baljinder Singh. U bun bha ki nongbud hangne ha ri India jong ngi ba dei ki claim ïa lade ba dei ki Hindu country. Haduh 90%. Hynrei bun ki briew ba bud ïa une ba u lah ban leh ki dak phylla. Pynjem ïa ki briew ba pang, ngam tip ka dei sha ngam dei, nga ngam tip ïa kata. Hynrei bun kiba bud. Bad uwei dei Shepherd Bushiri. Une pat ha African, u dei uwei noh u pastor lane ba claim ïa lade ba u dei u nongïathuh lypa. Uba bun bha ki nongbud bad ba riewspah ruh. U shim ïa ki ksiar na ki shkor jong ki briew, na ki kti jong ki, u buh bad ka ding ka meh. Bad ki briew ki thang ïa kita ki ksiar jong kita ki briew. Bad ki briew ki ïa bieit ban bud ïa une u nongïathuh lypa ba u claim ïa lade. Ki briew ki bud ïa u namar kata ka daw ka ktien jong U Blei ka ong ba lada wan kum kita ki briew, kin pynjem ïa ki briew ba matlah. Ngam ong, ngam tip ka lah ban long na U Blei ne na u ksuid, ngam tip. Hynrei lada phi pule ka ktien jong U Blei phi tip uno u nongïathuh lypa uba shisha bad uno u nongïathuh lypa ba lamler. Ka ktien jong U Blei, shu mutdur don ki briew kiba leh sha kumta, hynrei kiba ngeit pat ïa ka Baibl, ki ngeit ka jingkatkum ka jingthoh. To tip phi ïa kane. Lada don kum kita, ki don ki nongïathuh lypa ba shisha, ki don nongïathuh lypa ba lamler. Hynrei kumno phin tip? Dei tang lada phi pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien jong U Blei ka ong ba ki nongïathuh lypa kiba lamler, lehse kin lah ban leh shibun ki dak phylla. Hynrei kim pule pat, kim kren pat thik katkum ka ktien jong U Blei, to long phi ba un ym shukor ïa phi. To husiar, to sharai, to duwai ba ngin ym ngop ïa kata. Hynrei lada ïa lade pat ngim ju pule ka ktien jong U Blei, ngi lah ban ngop. Te shu mutdur lada wan u nongithuh lypa u leh kam ba kaba phylla, kaba lah ban pyntlong wat ïa uba la jied, kumno ngin tip? Kumno u lah ban leh kita lada ym dei ba phah U Blei? Jingpynpaw 16:14 ka ong kumne, namar ki long ki mynsiem ki ksuid kiba leh ïa ki dak kylla, kiban leit mih sha ki syiem jong kita pyrthei baroh ban ïalum ïa ki sha kata ka them jong kata ka sngi kaba khraw jong U Blei uba don bor baroh. Ka mut mano ba leh kito dak kylla? Dei ki mynsiem ki ksuid kiba leh. Na kata ka daw, lada phi ïohsngew ïa uno uno u nongïalap pastor, nongithuh lypa uba leh ïa ki dak kylla, to tip shuwa hato u long u briew uba ngeit ne em, ba ïaid ne em katkum ka ktien ka jong U Blei. To shukor phi, ba to sumar phi ïa uno uno ruh un ym shukor ïa phi. Ktien kaba nyngkong ba U Jisu u ïathuh ïa ki synran jong u. Kaba bud, ngin peit ki dak ha ki thma. Ki dak ha ki thma. Dei kane kawei de ka jingjia kaba jur bha ha ka pateng jong nga bad jong phi mynta. Hangne ka ong ba, Gospel katkum u Mathaios 24 ka lynnong, dkhot kaba 6 bad 7, hangne ka ong ba phin ïohsngew shaphang ki thma bad ki jingpynbna ïa ki thma. To sumar phi, wat sngew khuslai, namar kine ki dei ban jia baroh kin long, hynrei kata ba kut kam pat jia. Naba ka kynja bynriew kan ïeng ïaleh ïa ka kynja bynriew, ka hima ruh ïa ki hima, bad kan long ka mynsniew bad ka jingïap them ruh bad ka jingkhynñiuh ka jumai ha shibun ki jaka. Nga kwah ban shim tang ïa kane ka bynta kaba nyngkong. Hangne ka ong phin sa ïohsngew, phin sa ïohsngew shaphang ki thma, ki thma bad ki jingpynbna ïa ki thma. To sumar phi, wat sngew khuslai, naba ki dei ba kine kiei kiei ruh baroh kin long, hynrei kaba kut kam pat jia. Hato phi ïohsngew ïa ka thma mynta? Baroh na ngi ïohsngew. Ha kato ka por ba sien nyngkong ba ka Russia ka invade, ka hiar thma ïa ka Ukraine, ym don ba lah ban mutdur ba ha ka generation, ha pateng ka jong ngi mynta, ngi dang ïohi ïa kum kine ki thma. Bad hadien kita ter ter ka dang jia. Mynta pat hiar thma pat sa ki Israel bad Philistia, Israel bad Libya bad kumta ter ter. Hamas bad ïa ki Israel, ka jinghiar thma. Bad mynta ki la tieng ïoh ka China ruh ka invade ïa ka Taiwan. Bad kumjuh ruh ka China kan invade ïa ka India, India ruh kumjuh ïa ka Pakistan, ka NATO ïa ka Russia. Ter ter ki thma ki jia. Hynrei hato ngi dei ban kyndit? Shu mutdur ka hiar thma ka Pakistan ïa ngi, ka China ïa ngi, hato ngin kyndit? Lane to ngi khmih lynti tang ïa kiwei pat ki ri, ym ïa ka ri la jong. Hynrei ka ong ym dei tang kata, naba kynja bynriew kan ïeng ïaleh ïa kynja bynriew. Ka la jia ha ka ri jong ngi. Ha Manipur, ym poi pyrkhat, kynsang kynsang kan don ka jinghiar thma hapdeng Meitei bad Kuki, khlem da poi pyrkhat. Shop shapei ym poi pyrkhat ïa lehse ha kawei ka sngi kan hiar thma hapdeng Khasi bad Dkhar, ym poi pyrkhat. Ngi Khristan ba ong ngi dei Khristan ba bun sien, to ngin ïa beh Dkhar noh. Ngim tip, lehse ka thma ka lah ban jia hapdeng jong ngi ruh kumjuh. Ki kynja bynriew ïa ki kynja bynriew. Hynrei haba phi ïohsngew hangne ka ktien jong U Blei ka ong, phim dei ban sngew kyndit kine, naba ki dei ba kine kiei kiei baroh kin long, hynrei kaba kut kam pat jia. Ko ki paralok, lada phi ïohi ïa ki thma kiba jia ha ka pateng ka jong ngi, ka ktien jong U Blei ka ong kane ka dei ban jia, khnang ba kin ym pyndep ïa ka ktien ba u la ïathuh lypa. Hynrei ha Joshua 1:9 ka ong, hato ngam long shem la hukum ïa me? To long uba khlaiñ uba shlur, wat tieng lymne wat khyiuh, namar U Trai U Blei jong me un don ryngkat lem bad me kat shaba me leit. Lada ngi long pat ki briew kiba tip ïa ka ktien ka jong u, kiba shaniah skhem ha u, u ong, hato ngam shem la hukum ïa me ba men long uba khlaiñ, wat tieng, namar ngan don ryngkat lem bad me kat shaba me leit. Ka dak ha ka mariang. Hangne ka ktien jong U Blei, mynne ngi pule ka ong ba, Mathaios 24 dkhot kaba 6 bad 7 ka ong ba, kin jia long ki nemsniew bad ki jingïap them ruh ha shibun ki jaka. Ki nemsniew, ki jingïap them ruh bad ki jingkhynñiuh jumai ha shibun ki jaka. Ha kine ki snem ba la dep, COVID-19, khlem poi pyrkhat, ngi don ïa ka ïing mane, ym lah ban leit ban long jingïaseng. Ngi don ïa ka kali, ym lah ban ïaid. Ngi don ïa ka pisa, ym lah ban leit thied chur. Don ki hospital, mno tang ban leit rung. Namar balei? Khlem poi pyrkhat u wan COVID-19. Ngam ïeng ha khmat jong phi ban ong phi don ta COVID ne ym don ta COVID, ngam nang ban ong. Don na pdeng jong ngi ong COVID ruh ngam tip, u COVID shisha ne ngam tip. Hynrei kawei kaba nga tip shisha, ka long ba bun ki briew ha u snem 2019 kiba duh ei ïa ka jingim ka jong ki. Don kiba ong tang na u daw injection, tang u daw ta ta, em, ngam tip ïa kata. Hynrei kawei kaba thikna ka long don shisha ki briew kiba ïap to ka por. Na kata ka daw hap ban don ka lockdown ha ka ri jong ngi bad baroh jylla, baroh hi ka pyrthei. Na kata ka daw ha u Nyngkong Thessaloni 5:3 ka ong kumne, katba ki dang ong ka jingsuk bad ka jingskhem bha, ynda kumta ka jingjot ba kyndit kyndit kan sangat ha ki kum ka jingsuk khun. Hangne ka ktien jong U Blei ka ong, teng don kiba ong ba dang don ka jingsuk, hynrei kyndit kyndit kan sangat ka jingjot. Hato nga bad phi ngi la pynkhreh ne em? Kine ki dak baroh la ithuh lypa ïa ngi lada ngi pule ïa ka ktien jong U Blei. Ha kato ka por ka dang don ka jingsuk, ngim poi pyrkhat kyndit kyndit ka jingjot ka wan ha ngi, ka jingeh ka wan ha ngi. Ki nemsniew. Hato phi ngeit ba mynta ngi don hapdeng ka nemsniew? Nga i katba dang mih ki sngi ka dang ngi dang rung ha ka ri Khasi jong ngi, ba ngi ong ba bun kaba pahuh ka spah ka phew. Mynta ngi i kumba ngin don shi katta ki nemsniew, ki jhur ki dang rem shuh shuh. Ki kam kiba ngi, ki ri Khasi jong ngi dang eh shuh ban ïoh. Ki nemsniew. Ki briew ba pule kiba bun, kiba dep ïa PhD, master degree, hynrei khlem don ïa ki kam ki jong ki. Ki nemsniew ki nang jur shuh shuh. Kine dei ki dak kiba ka ktien jong U Blei ka la ïathuh. Ym dei tang kata, ka ong ka jingkhynñiuh jumai ha shibun ki jaka. Ki jingkhynñiuh jumai shibun jaka. Ngam kren ïa ki jumai kiba rit ba ria. To ngin kren tang ki jumai kiba 7 magnitude kiba shajrong. Ha u snem 2015, 25 tarik April ha Nepal, 11 baje mynstep ka don ka jingkhynñiuh jumai within a fraction of a second, kumba ong ki phareng. Haduh 8857 ngut ki briew kiba duh ei ka jingim jong ki. Ba kumjuh ruh ha Turkey bad Syria shen, dang shen kaba ngi ïohsngew ïa u jumai. Ha u 6 tarik bnai February 2023, tang 80 second ne jumai haduh 62,000 tam ki briew ba duh ei ïa ka jingim jong ki. 62,000. Ki briew kiba duh ei ka jingim jong ki, ngim tip ki long kiba la pynkhreh ne em ban ïakynduh ïa u Nongpynim bad Nongsiewspah jong ngi. Hynrei ki la duh ei ïa ka jingim jong ki. Bad hadien katto katne sngi ka ong ba une u jumai u lah ban wan ha ri India bad khamtam ktah ïa ka ri North East jong ngi. Bun na pdeng jong ngi la tieng don ba predict ïa kane. Hynrei ainguh ïa U Blei khlem urlong ïa kata ka jingïathuhlypa jong ki briew. Shu mutdur la u jia pat. Hato ngi long ki briew ba la pynkhreh ban ïakynduh bad u? Lada kano kano ka sngi kan jia. Hangne ka ong kan jia ruh ka jingkhynñiuh jumai ha shibun ki jaka. Kita ki shibun ki lah ban long ka ri Khasi jong ngi ruh kawei ka sngi. Kam lei lei u lah ban jia, hynrei mynne ka ong wat tieng phi, to long shlur, ngan don ryngkat lem bad phi. U Blei un ym ïeh ïa ngi. To tip ïa kine ki ktien jong U Blei, to long kiba la pynkhreh ïa kine ki dak kiba u la ïathuhlypa ïa ngi. Mathaios ka lynnong 24 dkhot kaba 29 ka ong kumne, kumne kumne ruh hadien ka jingjar jong kita ki sngi, ïa ki sngi yn pyndum, ïa u bnai un ym ai jingshai, ki khlur kin hap na bneng bad jingkhynñiuh ïa ki bor jong ka bneng. Hato phi sa ïohsngew ïa kine? Ka ong ba ïa ka sngi kan don, hynrei kan ym ai jingshai, kan dum. Ki khlur kin hap na bneng bad jingkhynñiuh jong ki bor ka bneng. Ha u snem 1780, 19 tarik bnai May, ki khot ïa ka The Dark Day. Ha kane ka sngi lada phi pule kine ki jingjia, kaba ong ba u sngi u don hynrei u dum tliw ba haduh shiteng jong ka sngi ki briew ki donkam ïa ki mombati jong ki ban pynmeh. Lehse dei ka dei kaba pateng jong ki ki hap ban on ïa ki light jong ki kali jong ki ban ïohi ban ïaid. Ka la dep jia ha kine ki snem ba la dep. Wat kyndit. Lehse kan jia ruh ha kine ki sngi por ban wan. Na ka ktien jong U Blei ka la ong lypa ba ïa ka sngi yn pyndum, ïa u bnai un ym ai jingshai. U bnai mih hynrei um don jingshai, lehse u saw kum ka snam. To wat ym kyndit. Ka la dep jia ïa kine. Hynrei lehse ka lah ban jia ruh shen, ka ktien jong U Blei ka la kren ïa kine. Ka jinghap jong ki khlur ha u snem 1833. Ki khot ïa ki the falling of stars. Phi ïohi ba ki ha ki history ka ong ka jinghap jong khlur. Ngim tip lada hap uwei u khlur katno ka jingheh, ngam dei astrologers ban tip ïa kata. Hynrei ngi peit ïa ki history, peit une uwei u maw uba hap ha Namibia ha u snem 1920. U meteoroids ki ong une, ym dei khlur, meteoroids. U hap, ki ong khia katkum ba 5,42,000 kilo. 5,42,000 kilo ka jingkhia jong une u maw ba hap ha Namibia. Shu mutdur u hap une, pok ka khlieh jong ngi jia aïu? Ngim im, ngim lah ban im. Ka ktien jong U Blei ka lah ban hap uwei u khlur. Phi lehse kiba kham stad u wad bniah katno lehse ka jingheh jong uwei u khlur. Hynrei ngin ym tip namar ym don ba lah ban leit sha u khlur. Ngi ïohi barit bha hynrei uba heh bha. Hynrei ka ong ba ka ktien jong U Blei ka lah ban long ka jinghap jong ki khlur ki bneng, ka ong hangne. Ko ki paralok, ka mat kaba khatduh nga kwah ba ngin ïakren ha kane ka sngi ka dei ka dak ha ka imlang sahlang. Ka dak ha ka imlang sahlang. Mathaios 24:10-12 ka ong kumne. Ynda kumta shibun kin ïathut bad kin ïadie paralok bad kin ïashun paralok hi. Te namar ka pop kan man bun, ka jingïeit kiba bun kan man khriat. Ka ong ba ha ki sngi kiba khatduh, ha ki imlang sahlang, ka ong bun kin ïashun ïa ki paralok. Namar balei? Ka jingïeit kan khriat, ka pop kan bun. Mano ba lah ban mutdur ba ha ka ri jong ngi ba ki briew kin teh da ka tylla ïa ki briew bad kin pom bad kin pynïap, kin bret sha surok? Mano ba lah ban mutdur ba ha ka ri jong ngi ba u briew ba la rangbah un pynïap ïa u khynnah? Mano ba lah ban mutdur ba ha ka ri jong ngi u kpa un pynïap ïa u khun? Mano ba lah ban mutdur ba ha ka ri jong ngi ba u lok un pom, un pynïap ïa la ka lok? Namar ka jingïeit ka nang lait da thah. Namar ba ngi sngewtynnat eh ban leh jong pyrthei, ngim ju pule ktien jong U Blei. Ngi sngewtynnat eh ban peit YouTube, ban peit film da ki kynta, ngim ju don por ban ïa duwai lang bad ki khun kti jong ngi bad ka lok jong ngi. Na kata ka daw ka pop ka nang bun, ka jingïeit kaba bun ka nang khriat. Kaba bud, Mathaios 24:6. Ka ong, haba phi ïohsngew ïa kine kiei kiei ruh, wat sngew kyndit, wat sngew khuslai, kaba kut kam pat jia. Dkhot kaba 8, hynrei ka dei tang ka jingsdang jong ka jingjynjar. Te sa kaei pat de? 2 Timothi 3:1 ka ong, hynrei to tip phi ïa kane, ba ha ka sngi kaba khatduh kan wan ka por kaba shitom. Namar ki briew kin long kiba ïeit tang ïa lade, kiba ïeit sbai, kiba kren sarong, kiba leh khraw, ki bym suidñiew, ki bym kohnguh ïa ki kmie kpa, ki bym sngewnguh, ki bym khuid, ki nongdiehlok, kiba hangamei, kiba lehmeng, kiba ïeit ïa ka jingsngewbha khamtam ban kiba ïeit ïa U Blei. Hato kane ka pat jia ha ka pateng jong ngi mynta? Ka la jia lut mynta. Ki briew ki bym sngewnguh, ki briew kiba sngewbeng, kiba ïeit tang ïa ka spah, kiba ïeit tang ka jingsngewbha, ym ïa ka ktien jong U Blei. Na kata ka daw ka ktien jong U Blei ka ong hangne kumno? Ka ong ba kiba ïeit ïa ki jingsngewbha ban ïa kaba U Blei. Na kata ka daw la phi pynbeit ïa ka bos ban leit jingïaseng ka thylli, la phi pynbeit pat ban leit excursion, la dei 12 baje mynmiet ka bos kan shlei. Ka ktien jong U Blei ka kren ba hangne ym dei tang kata. Ka ong dei ka por kaba shitom eh ka sngi kaba khatduh. Shitom naduh ha ïing, shitom naduh shabar. Hangne ka ong ki khun kim long kiba kohnguh ïa ki kmie kpa. Hato don hapdeng jong phi kmie kpa kiba kynduh jingeh ïa kata? Ka seng bhalang na kawei ka sngi sha kawei ka sngi, HYC, KSU, ki lap ïa ki briew ba dih drugs man la ka sngi. Shipara, teng teng lehse ki khynnah ba dang rit ki dih drugs. Balei? Namar ki ïeit ïa ka jingsngewbha, ki ngop sha uto. Kim ïeit ïa U Blei. Lehse ka long ka jingbakla teng teng wat ki kmie kpa ruh ki bym ju leit jingïaseng. Lehse leit jingïaseng shu ai jingkynshew ïa ki khun la biang. Ym peit pat ïa ki. Lehse ngi leit jingïaseng shisien shi hynñiew man la ka taïew. Hynrei san sngi pat mano ba hikai ïa ki? Lane hynriew sngi mano ba hikai ïa ki? Shi sngi leit jingïaseng la ïoh jinghikai na ïing mane. Hynriew sngi pat mano ba hikai ïa ki? Ïoh u Soitan u ïoh ïa ki hynriew sngi, ïa U Blei pat tang shi sngi. Kata tang katno katta. Na kata ka daw don mynta ki khynnah ki pynknieh ïa ka phone jong ki, kin dom, kin bitar, kin bret ïa ki tiar. Phin ai ka Baibl, kin bret ïa ka Baibl, kin sngewtynnat. Hynrei ban lehkai Free Fire, PUBG, ba phin kren ïa ki kata, kin dom. Balei? Namar ba long addicted ha kine ki social media, Hynrei ym ïa ka ktien jong U Blei. Mano ban sngap ïa kane ka jingkren jong nga mynta lehse tang ar ngut lai ngut ngam tip. Hynrei lada nga pynmih pat ban don ka jingïathong ba ngin lehkai Free Fire lyngba online, kin dap full ki briew mynta. Ym dei tang kata, Mathaios 24:37, 39 ka ong ba, ha ki sngi kiba khadduh kan long thik kum ka por jong u Noah. Ki ïa bam, ki ïa dih, ki ïa shongkurim, kim ïa suidñiew, tad wan kata ka jingshlei um. Hato kam jia mynta ruh? Ki briew kin shongkurim, kim ïa suidñiew. Naduh samla ki flirt, ka mih kata ka ktien flirt. Peit ïa lang samla shipang kawei, shipang kawei. Kam don ka jingsuidñiew. Don ki briew ki kmie kpa kiba ong ïa lade, lada ki lap ïa ki khun jong ki, ki peit pornography, ki peit ki film kiba jakhlia, ki dur kiba jakhlia, ki ong kam lei lei. Phi lah ban mutdur, ki Khristan ba kren ïa kane. Ka long kaba i jakhlia haduh katta ki ong lei lei. Nga lap, nga ïohsngew da ki shkor jong nga ba don kiba ong kumta ruh. Hynrei hangne ka ong ba, kumba long ha sngi Noah, ka jingshongkha kim suidñiew shuh, ka long kumba long thik ka sngi jong Noah. Ha kajuh ka rukom, wat kiba la ïathoh. Mynta ngi ïohi, mynshuwa shisien khlem don ka jingïathoh ruh ki briew ki shong, tad haduh ka jingïap mynta don ka ïathoh, phong shapti leh, court ba stai bha, leit ïing mane, hadien saw snem la ïalait. Divorce. Balei? Namar ngim suidñiew shuh ïa ka jingïashongkurim. Hangne ka ktien jong U Blei kren shai, ka sngi kaba khadduh kan long kumta. Bad sa ar tylli ki dkhot. Hangne ynda kumta kin ai ïa phi ha ki shitom, kin pynïap noh ïa phi, phin long kiba la shun da kynja bynriew baroh tang namar kaei? Ka kyrteng jong nga. Ha ki sngi ba khadduh ki briew kin shun ïa phi. Hato don na pdeng jong phi ba ïakynduh kane ka jingkynduh? Ynda phi leit jingïaseng ki, oh, phi khun jong U Blei ba tipsngi. Ynda phi ïasam ïa ka ktien jong U Blei, ki isih ïa phi. Phi te kata shi kata la siew thait ban sngap ruh. Ka sngi kaba khadduh kan long kumta. Ym dei tang kata, ka hangne ka ktien jong U Blei ka ong, lehse phin shah pynïap ruh tang na ka daw jong nga. Ym dei jong nga, tang na ka daw jong U Blei. Hato phi lah ban ïaishah haduh katta? Kan poi ta ka sngi kaba kin pynshitom ïa phi, kin pynïap ïa phi tang na ka daw ka ktien ka jong U Blei. Hato ngi lah ban ïeng lada poi kum kita ki jingjia? Ko ki paralok, ka mat kaba khadduh, U Jisu u ong, Mathaios, Gospel ka Mathaios, ka lynnong 24, dkhot 14, u ong ne, te kane gospel yn ïalap ha kane ka pyrthei baroh ïa kaban long ka jingphla ha kynja bynriew baroh, ynda kumta keiñ kan jia kaba kut. Te kaei ka kamram ka jong phi bad jong nga? Ngi la tip ïa kine ki dak mynta. Ngi la ïohsngew kine tang khyndiat kaba nga ïasam ïa phi. Ktien jong U Blei ka ong kumne, te ïa kane gospel yn ïalap sha ka pyrthei baroh kawei, ynda kumta keiñ kan jia kaba kut. Te kaei ka kamram ka jong phi bad jong nga? Ka long ngi dei ban leit ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei, katba u dang ai ïa ngi ïa ka lad ban ïasam. Ka dkhot kaba khadduh, 2 Petros 3:9, ka ong kumne, U Trai um leh tut shaphang kata ka sngi. U Trai um leh tut shaphang kata ka jingkular kumba don kiba ïasuidñiew lane la ïañiew ka jingleh tut ka jong u. Hynrei u ïaishah slem bad phi, um bym mon ïano ïano ruh ba un jot. U Jisu shen un sa wan. Kumba ngi ïohi kine ki dak baroh ki la jia, ki dang ïai jia. Bad ka jingwan ka jong u kan sa liang, kan sa wan noh shen. Hato phi la long kiba la pynkhreh? Hane hato la ka long sep ei ba ngin long leit jingïaseng man la ka taïew, hynrei ynda U Jisu un wan ngim ïa don bynta bad u. Lada na pdeng jong phi ba ïohsngew ïa kane ka khubor, kane ka shiteng jong kane ka sngi, lane kane ka janmiet, lane ha kane ka step ba phi peit ïa ki phone jong phi khlem da poi pyrkhat, U Jisu u kwah ïa phi ba phin ïohsngew ïa kane ka khubor. U Jisu u kwah ba phin kylla ba mut. U Jisu u kwah phin ïasam ïa kane ka khubor sha kiwei, ïasam ïa kane ka link ba kiwei kin ïoh jingpynim. Ngam kwah ïa lade phin subscribe, ngam subscribe, ngam khuslai. Hynrei nga kwah ba ki briew kin ïoh ïa ka jingpynim. Don kawei ka website kaba nga sngewtynnat bha, kan ong kumne, share a link, save a life for eternity. Share ïa ka link, ai jingim ïa kiwei haduh kaba ym ju kut. U Trai um leh tut ïa ka jingwan jong u, hynrei u kwah baroh kin kylla ba mut. Khnang ynda U Jisu un wan, ym tang ma phi, ym tang ma nga ngin ïoh ban leit, lehse, hynrei baroh na ngi ngin ïoh ban leit sha kata ka ri kaba u la pynkhreh. Ban ym jingïam, ym don jingïam, ym don jingud shuh, hynrei tang ka jingkmen sha ki bym ju kut. Ko ki paralok, lada na pdeng jong phi ba kwah ban don shuh ba ngin ïa pule, lane ba ngin wad sha ki ïing jong phi, lane ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, phone ïa ngi ha kine ki number kiba ngi la buh harum, bad ngi lah ban ïakynduh ïa phi. To ai ba U Blei ka jingsuk un ïai kyrkhu ïa phi. To ïai sngap ïa ka ktien ka jong u, katba ngi nang don ïa ka lad ban ïasam ïa u na kawei ka por sha kawei pat shuwa ban wan kata ka por jong ka jingshitom. Bad nga duwai ba U Blei un kyrkhu ïa phi, bad to ngin long kiba la pynkhreh hadien ba ngi ïohi kine ki dak kiba ngi la pule ka sngi, ba ynda U Jisu un wan ngi ïoh ban leit sha kata ka ri ba u la pynkhreh na bynta jong phi bad jong nga. To ai U Blei ka jingsuk, un kyrkhu na bynta jong ngi iwei pa iwei na bynta ka burom ka jong u. Amen.